Ka Samthia Sports and Culture Club kala penhap perdano ya kejengdap nyup san snem jongka nadu bala sengya ka house nem khat khandai spa sanpho ya ka platinum jubilee la rakhi ha kejing donlang jung UMLA ka thanyu ba adalbor nongrum kum ukongsan uba strong pillar kharjana MDC kum usambut kongsan nangta laidon rangkat langru da urang ba snong ba em kharkrang bat uba ji langdo bat kiwei kinong ilam jong gasnong Hagni kesingikut ke sports club kalapan kuburom iki bala no senyang bat kersan yaki hag jingyat lenti jongka nangta kalapan kuburom ro iki nongkit kam barim jongka club bat kumju ro iki nongkit kam kiba menta Shushu hagni kesingi ke sport club kala samro iki kusnam sekindong job kibala isim menta hagi jingyala kai kiba per iba kentup ka marathon ka table tennis ka jingya kun kiti ka chess ka basketball football cricket bat kiwei Runners up ide Eldora Kapia but Erika Swear. Ingin paisa siya mixed doubles winner ide Dr. A Pidarihun Marjorie but Austin juga mixed double ba Austin Eden Pasa but Rainer Jiwala. Ukun juga wila akai basketball, wila akai hockey, wila akai football. Ngong dah tu kun cuma berbet bah, ong wila akai pun mobile. Tengok ong ipi lara pi kuat, kun mendai wila akai pun mobile, mendai ben long physically, ben akai physically. Kalau government ru, kalau pelilat lenti, nampak lagi sports persons, kiba shine, ngancu anuk sah dengan ni kawai, apa police department. Nampak recruitment kita extra marks sun marks nampak gitu ki sports persons ki black power bah pila benong sun marks ini ai time but mentoy ai and they pet ya results kaman sami mentaya jongka police department ki ba yo but ki ba do kanji ya per khamtam ai ki kun khasi jungi nampak kila bit bah nado ka running ka tho ba ki interview kila bit hadu kata but pin pet you ba do ya ka kam police ba do ba yo kaya per tang lai marks sau marks kamdai kata beri per do arpo lai pu marks which means it is sun marks biki aiga grace na matagi sports persons kanya rap ya pi mengamor ya tang kam police ki wiwi ki kamru poin yi dong ki ba kam pau ya bat kai tu ki pol menchua ka pau ya pa basketball taba ngam yu ki players berdan hang ni menta biki ni dan hang ni tendai ka wei na ka sports bagi pau pa ke Samthia sports club dari basketball. Kini dia apa bagi pelong ini platinum jubilee kini ki sports prepare ngayo alat benpet katu kan ni games kamtam badminton barang tu ngai dan katu ni ngut ki kena bagi tu bagi dan talent sisa benilai kai. Ngakarpat ya ka Samthia sports club. Please tap ini ki talent ki badan hang ni posnong jungi. Yo hadin habut kini ki kon jungi na po snong dat Samthia jungi ki pau sabar ki yo ka award sabar ngi po snong deng im tpe sepang jongki then let us start tongi ni thoi kini let us encourage ang ni rap iki haknung do benta bigila ban kiyo syakman borba na kabenta kani ka constituency hi bro ko we bangangai skam lomba jongi kum ka constituency ngi layo shibon ki jingmentoy habaro giliang ni don hang ne ki rurang ba ki bakentup ya i ba je lendo i pastor kharkrang kiwi kirang ba haro phlam da jer keteng i pi we bat kham tam me ni hamai ku burom yo urang ba snong jongpi ulap long sisa kum utau leaders ban set by examples kata kalong da kabaya sim benda daladi hi hakita ki activities ya kebapi pila pelong te kudos ya pi ba pipeni by example leaders always lead by example not by words kakam kakran khamjam te phiru philale ya kata te ngidon bok kum kasnong banyo ya kita kinong yalam kinong sensar snong
kiba yalam nakmat ngai kublei ki long kemiru ki long pa ki kon samla kat ki bayadon ai hakani kasngi banyawan banya sakhilang banya kle kemen lang ya kani kasngi kabakerpang jong kani ka sports club ki trophies ki certificate ki ba phi hakani ka jingdam nyau pusan senam kum ki hap ki barit boro kani kan long ka history ya phi kan long ka jingsa kan mau ya phi hadian habut pateng la pateng ban ngakentu ya phi ki hap ki barit ba phi ya kini ki certificate ba phin bu bha namar ha kawai kasngi kin long mau kordor jong kata ka jingsa kan mau ha kani ka history ha po ka snong jong phi nilayos ngau no president jong kani ka club ba Jonathan ibala ya ka history lengkap ha ka badai bat ka jingya lenti ki jing trekam ki achievements jong kani ka sports club shisha lang ba ki jinge ki babon lahab banya lenti bat la soto ba kani ka sports club kala jano shipor na ki daw bomtep lesi rengis ngokuman banginyo ya kita ki samlarang ba menta hakane ka jingdam nyupsan senam ban penkim pat ya ka sa shisiem ka jing kublei ka bakarpang ya pi bat ngangai skam lemba kani ka jingelam jempi baro ka kanhun nongkit kam jong kani ka samoy trikam ka bamenta kin la shisha ban peni ya ki kam nangni shakmat ban ngangai skam kani ka jingdam nyau pusan senam ka dai tang ka jingstang ban penkim bat ya kata ka klub ka balaja sipor namong ka bayap kam semlayap hari ka suja sipor bat menta la pentemai la revive yang ka lengba kini ki nong kit kam ki ba shitrem hakani ka dong jongpi tengi skam ba ka jingya lenti ni tip shai hero ba ka jingya lenti kam dei ka bas ya phi ki nong kit kam bat mai menta pinha banya lengba ki jingya ki babon renganong tu long ki ba yaisha na kamta ka jingbit jingbyang jong ki khun samla ha kani ka dong jong phi kumanga juong kat sya bangaleng kani ka program ka ba ngiyo si sien si snam hadong bat hasnong kalong thikum katu ka umpolio ka bangin say ya kita ki hebret ya ka sap ka ba ki kidan ngam tip katno na phi ba phi tip badan nong shat batbet hadu katdo ngam tip na hadu katno na pengjong phi kin tip badan nong ruai kum ki hep ki barit kum to ngam tharai ba mangi baro ngini tip lu ba pleng kidan kum kini kita kisap ki badan ha kani kadong jongi hanre da ka bangi pelong ya kani ki even ngioi menta ya kata kasap ka bakarpang jongki ngamong tang bagidan kasap hanre kidadon sisa kata ka jing tibet jongki kasa stang ban penjanai ya kata kasap ke baki kidan tikum juro kini ki iwan skila ban sei lese ya kata ki klor kari hak wei kasngi meneng anang wan ya ka wei ka jingelang jong kiseng samla hang te po lang gading ngakwa pangan share lang hang ne bapi bahai te idong ibaret lala ban sei mentaya iwei i hebret kentai ibalai inong ilakai football bat mentai idang up ya ka result na ka Indian Football Association by Inshajit kum kata ka way ka players jong kari India ha ka under 14 kalong ka jing sarong bat ngani thu ya phi itai hybrid imdei bapaw hapo polo imdei bapaw hangno harai tang ha ka madan ka badan lese san phopot la ar pusan phot ha kata kemadan ila ila practice ila penjanai yeladi bat na kata kemadan menta ila long iwe iklur hari India bat mga mapi ngin sai hakikat kubor lada donbok mai insyajit hak under 14 mapi pipulong kum ki khon samla jong kani ka sports club balese hakawai kasi uai bantip manu banpoi perkhat banakan ni kadong bat ka snong jengpi on mi kita ki klor
hakari bi jongi klempat kumbangong mene kadai ka umpolio bangin say ya kisap kani kadai ka first stage ya ki hep ki barat ban say kita kisap ki pong ke ba ki kidan bat kan longro ka jing penslur nang ni syahmat ho kadai ka por ka bangiem ha kadai ka jok menta kadai sisa ka ngiem ha kata ka perthai ka bangyong challenging ha ka jok ka por changing and challenging ngiem menta ngisutu ki hep ki barat ka jingele joki ha kani ka jok ka pementa ha ka yat ka yang shanu ki datang da ke jingele sudah ha ke jingim jonti balle se de na kani ke jingele na kani ke challenging ka bangingi mat na kani ke changing society ka bangingi mat menta ka pelong ya pi ke sports clubs ban bo da ka ke slogan banong say no to drugs and yes to life but say no to drugs lai da udak ubasau bat kedak ke basau ke penpau ya kedak ke bama hakapor ke bangi ngidang samla ngim jukam yo iya ketika kentin ke banong say no to drugs harega kentin ke bangi jui na kapor sya kapor hakino gijeng lang lene hakino benta ke banong say no to alcohol or say no to cigarettes ngim jui say no to drugs balai kanika kentin say no to drugs kami menda alcohol lani say no to tobacco namar ngim ha kata ka juk jong ka jingla bat kata ka jingla kalong a very challenging ya ki hep ki barit jongi ano ya ka souvenir kani ka po i rambas nangin i gas afana jung isri nang rom in krendep isi usip gas kajalmi ka bakaman nam ta jugilang paro bakani ka klemat kalong ka bakerpang nam ta jugi wei pi wei war kham tam ya kum ginong song snong ba iet jong kador bar snong rai samtia mata klemat ha khamat ka jing sakhilang jong pi paro ngin play ya kane ka souvenir buat kadonru ka jing tho kamar sa chicken mau pateng la pateng Tagi yung takti kamjam kan sa isin, pa. Takti lang bro. Armut tiba lapaniai baik ya renti ya kani ka program nadu ka pasang hadu kani ka klemat mata tungin takti na ka banta joki bro armut ka ba lapja bar ka kenja labon teli kisnem masngu ba kani ka kamram jongiru ngin ai jing takti banai men sim na ka banta kani kajing persang berkajing job ke jongki kaman siem ka saay namar ki teman kiong habaki kelong kena kelek kai haplau ngidong kam maniet ya kedau ai kublai kerpang ye ba strong pila Kharjana Ibrahim UMDC Jong Kemukhar Pentor Konstituensi buat Berdiri Chairman Jong ke KHDC Ibrah Don lah ke Jong ke Benta Hakani ke Jing Lekemen Kepala Keliap no Ya kani ke celebration Jong ke Jing Alenti New Pusan Teli Kisnem Ay kendulang Wadahi ngasemru tolong kebaye bani kendo bon sing la si kontak kita ke phone tolong kiki kabangami i bakandai kita ka change kabangi ong kabangi kiminanti kaba ngi angnut dengan i bakandai ke change
change. Kamli ka change, CHANGE, dengan i bakade change, CHAIN. Marata kadao, kadao ngajeng pen kentu, kamtam ki kimeki pa. Minum do mensim, minum kodlat, nomor kadai kapur, jom ka juk ka jengkela. Hoi nilai keren di mobile phones, layalap nadu orang basnong, nadu i MDC, lapan kan mau kadai ngan haban ban biang ya kani. Ni kemen baki kun, kindon po kamera tia, dong kile yu, kile kisongkai, kile kai baki don po kamera tia, kanu kenta, lai kenta, sau kenta, san kenta, bat ka mobile phones, kat baka jemur ceperkat ke jongki, hoi, kemet kadon ha kamera kadon ha yin. Mereka jemput seperkat jongki kelapoi sedu Amerika. Kadang kejema, ladang imla. Bandon, ban hikaya ki bagindon kata ke self control. Kamtam, hani ka jok jong technology. Kabagi imla ban kiar. Nginapan pendong kam ya ka. Namar kadi kejeng dawa jong kapor. Ngasu halor ni benta. Ko menong mikmat. Ubadai ban yasaj. Om tang na ka benta ka met hapo yin dorbar tawany. Dengan senguru halai ying halasem ngidong kam man yasaj mar keliang hakaji mensim mar ngi i baka judge benriu ke jongi lai i baka nang hiar arsut ka penang ya kipur ka penang ya kapur ni ba kanang ya arsut kadon ke jingma namar tadau ngasngu bakhan da pendang kam ya ka minumlah nilaban syai no syadin dengan senguban penken mau kumangaong iki khon ki tila jomru la pede ban bat te mobile phone bat tambah shop tia pede ban ken mau ban penken tang ya ka bada ba fikir men step ru penong kam ban penken tang ya ka kenang ba penla pat ban kontrol yala ka jong jeng im nomor ka ba iting kumba ngadabong ban ngi sakhi baro bakajat benri jengi kelayar arsuk kabrangya kipor kabrangya kia kadon gajing ma kata ka bagyong menor bakarite priyo karite play karite kur karite kha kar sejano ai kublay karpang ke dignitaries unity or knowledge and unity brings achievement. Knowledge and unity brings achievement. Without history has no root. Kita kijing sembenta, kita kijing yok husnam, larakam don kijing itu khana, kanung don utkid ba ubala ban penskem ya kita kanong rin. History without unity, history without knowledge, unity and achievement has no fruit. Tang kajing itu khana apat kledadon kata kajing simbenta, kledadon kata kajing teli, kledadon kata kajing yo nam lani kajing yo khusnam kalong kabamdon pat yokso ngasutunat hau pen kenal khamtam kani ka program kay day benta kerpang baki khun sama ba iet ke jongi ni khmelenti ni kermen ni angnot yaki khun sama bakin long kita ki nong muna bakin long kita ki ater ki asset jong kani ka present generation badi ka future generation kapating menta bari kapating kabanangan ngan pengen mau nomor bon sien ngamong teng bon sien ni kumpulong try yalo kajong im ka gospel lambayo anes kanyo kanrio kabong of course we are of this world, but we never belong to this world. Hon
ngidon hakne kaperthei henry ngimdei pa jom kani kaperthei namar kadau kadang kecempat mau bangidon kam bandon kita ke self control ke self confident but ke self sacrifice kenang bangina ban poi syata kathong banyo ya kecingcok banwan ra ke burung san ko basutu ya history kabala tempau lamba presiden maka kerting ban meningkong kadai senjuk seng sama presentia house nem khandai spa sanpo kadon kajing penkala syagara sentia sports club lalu senam khandai spa khandai penyu hadu mata kawan kekerten kabang igoro resentia sports and cultural club nomor kedau kiteba kilong kibodong kam ban penskem ya kata ke nomrim hak jia lenti nanang penken mau ban ngaso tunat ku ban penken mau hon nyo pusan teligi snem wilayah tengin paidien ken lesing la ban smo bang lale sibun ndo lagi pai pat sakatei pat ni bangimpat semala banai if we turn back we sometimes feel that we have done a lot pasong nomrim habang yakran ka sports and cultural sports build discipline and teamwork while culture preserve identity and values kini gilong ki artli ki bangimla yawan penyakhlat iwei nakawai pat